Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakazi Hills Autonomous District Council kumshibanta banwanra yaka jingkhoi ka jingsuba shen ka sapentre kamno yaka Solid Waste Management Act 2008 habaro ki santali ki district ki bahap hapa upur sam jongka council. Halor kani na kalyan jongka executive committee kalayo banshong ya thesani bha barki he officer jongka World Bank yaka bala pelong hakamra trekam jong chief executive member ka KHDC. Habai kena mikla pathai kubor chief executive member ka KHDC uba penya sing sieng mulai thu baban wanra ya ka khoi ka suba hakani ka jinge thirjing mul arai man sedang no daga capacity building program dakaba an pensngo thu pai ba na du kishnong ki et ki hima bar kumju ru na ka council bar kumju ru haki school bar ki college halor ban te la kam ki nyot ki ba penjabo iki wa do bar ki telong ka jinge kendu ka jungi mentakasngi nya thir nya tai nya kren hakabede bat kajing long jingman jongka nika jaka kajungi kari kajungi khamtam hadin baki pai ba menta kila len a bat kila bun jingmut khamtam kila mi ki jat baki jat issue ki ba pher hakabede ba kanika solid waste kiniki ki jabo ki ba mi na ki yeng kisam langta niki bebi ki jaka ki ba lapentut ya ke imlang salang pindapet dang shen ru nilai i kajing lumthup iki jabo iki waste solid waste hapo yo jawai ru yo mosiang kanikla mi shibun bha ki kenram te ni i pa menta kanika por kanika juk ni don kam bha ban te lakam ya bede ba solid waste te habaide ba kani ngaso ban penpau ya kajing ai khuble ya governor jongka Meghalaya House nam arjar arpho baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas shikawe kapil but nilayo ekonika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 but halor kanika act kala krenshai but la aibor yingi ya ka district council bante lakam ban wanra yaki kendon but yaki rules ki guidelines ki pher kumno ban te lakam ya ka jing long jingman hakishnong ki thau ha be de bat ku nyut ba mi na po shnong la ne new solid waste te nakalyang ga jungi ngi i ba ho ki wat la dampat don ni ka akru ni so ban ai kublei ki don ba shnong ki ba pher ha po ri khasi jungi ki ba la shimkhya nakamta ka ni ka solid waste kila don ki kali kit nyot kila don kini ki jaka ba pher baki persyang haka kerdan jongka haka level jongka darbar shnong kila le henry sultanat menta ba nakalyang ke executive committee ba menta ngi kwa ban kham shajanga habede kini ka kam ngim kwa ba ka shnong kan khoi tang habawan pen khoi yo nyot wan kit yo nyot dikali na ki shnong bat kin libo shiki jaka landfill lesikala kan sakhoi tangka shnong nei dangi phai pat iki tu jaka iki shnong bahajan jo landfill kumun shu ajingmut kum ka martin ki shnong ba marjan kum ka maulai daki lai 100 kilometer ru ka jingsma na po martin kadang sapriang te kala wanra ka jing bombiang po shnong po thau bar kum juru kala banwanra shibun ki jingpang jistom po shnong po thau namar bombiang kanika landfill te habide bat kenika meeting mentasngi ngila ekran sani bha kumno ban wanra ekanika yaki kendon ki guidelines ka system in place ka bingiong kanika ka clear mapping ngejongi but nakalyang ka isi kumno ngin address yakanika problem jongka solid waste te naduk ka village level haduk ka hima haduk ka district council te habide ba kata ngila ekran but lingba kani ka jing ekran ngila shim ya karai menta kani ka meeting ba kawai na kata ngin ya chwa ya ka capacity building program kamut ba nakalyang ka council ngin try lang ba ka hima ba kishnong ban ai ki awareness program la kalong physically bangin le haman kishnong la kalong daki bor ka juk jing start menta daki online daki media
but kiwe kenang ba kani ka capacity building program, awareness program ka bangin ai nadu ki village level, hadu ki hima, hadu ka council kan long ka ba job, but ngi ka jingthmu jong kani ka long ban hikai ki breu kumno ban te lakam ni kini ki jing sapriang jong ni u jong kini ki solid waste ki ba teng bombiang cakabu kani ka tai ka penjabo ka pen sapriang hapo ka mariang ka penjabo wat ki wa ki hapo kishnong ki wa du ki kini ki telong catchment area ru te kani ka capacity building program, awareness program ngin ya wat haki nadu ki school, hadi ki colleges, te hadu kini ki jaka yo market area ki baya bun pai, te but ngin ai awareness hakum kita ki rukom ngi sutu nama dalak pentrekam ni sekandon be ka jinglut kumbangi la ikran mentat haka meeting ya menta ka kam ka jungi ka long be tang ban bu ka ban penbiang share ke plan ka detail plan ke jungi kumnu ngin pentrekam ya kenika solid waste management program ke jungi ringkat ba kenika ak ka bala don te danila don ka clear picture ka jingtho ka basai kumnu ngin pentrekam kumbangi la rai ningkong ngin aisha ka awareness program nata ka ba ad ka RRC recovering resource recovering center kani kan don be ka jinglot te mentang in have identify show kan sakanu teli kita ki rrc.com te bat banle kani ka awareness program kan kumnu ngin ya bat kanu teli ki shnong ngin pentrekam first phase, second phase, third phase hangtang in sesuatu ban mang ya ka budget te nakaliang ka World Bank kala syukentu yangi ban compensate ya kani ka kam namar ba kala ada alot ya ka fund ba kanam laps kani ka fund namangi hap ban kumnum no hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke eka jing thunu go jungi habe de ka solid waste dangila long clear in black and white aga jing tho ka biang bangi kwa ban petrekam kumta ba ka jing lot jing sep kan long kumta de nakaliang ka World Bank kala long bakoloi ban ye tray lang ban ni ban ai kan ka funding Ano try ka expected estimate amount na sa boy more than ka baha menta ban batai nomor ba ka dei be ka sngi ka baningkom ka bangia don komunika meeting but ka kamdei ka basuk ban batai ka nolot andang la de penbian lot khoi kata tingi sala ban batai ka syong kat kum ka location jongki ngi la penkre ya ka proposal lada ka proposal jungi menta shubu ngi don kam sa kumba shpau tu li ki RRC haki shnong hang ne po social lesi kalut kumba shikrur ne akrur ka shong haki kan ngila ai proposal kata ka shong haki kumno ken bay kat no but hadu menta kila kran shai ngi ka fund kala don andre don kam sha ban biang ka detail plan ka jungi kumba piatip hi menta la kat tu kat ni senam ka municipal ru ka ju yarap ikishnong ban ai kali bat ban wan kit bat kumju ru ka municipal ka yarap ikishnong wat ban ringkat ka jingya baidei kani kamatan bikin ai jakat he anti te kalong shai bha ban nakaliang ka ki HDC ki put sodong ki bala bentrekam kani ka ak ka jongi kadai baru kani ka santali ka district light no tang light liki jaka kita ki municipal normal areas kabakan thup ya ka jail road kani ka European ward bat ya ka bat ka kani ka kendai la te kini ki lightly ki locality ki jaka ki ba kani ka ak kanam trekam te ka municipal kumbalong menta kababun hi ka kam avedi kanyut ki wewe jingpun khoi ka sanitation kale he hakini ki lai jaka hakini ki normal municipal normal area pan administered area kum ka jayau kamokhar nangta kini ki lamkra malki kini ki we pat ki yarap hi namta ka jingpun khoi ondala pentrekam mingi ni ka ak te kini bar khoi ki hablut ka ki HDC bo jok ni ka
te ya kan ni ka area ru ngin sa ai da ka jing tha ka basai knang ba kenem su thu bakla ki hap sheno ka jaka henry ni su thu shai ba ka sarkar ka don ni ka urban affairs department ka don ni ka muda ka don municipal te municipal hi ka pe bi tang kini ki lai teligi dai kran be kat kum ka an tang lai teligi shno kat bai ki ba shabar nang ta ka hab baro ke HDC te menta ka de ka challenge yangi la benong ka jing tunju yangi kum ka executive committee batmai menta kumno ban pentrai kam habide kanika solid waste management re next kam ba ngin yo ek jing trai lang na kerpat lingba kanika por lingba kanika jing pathai kubor ba pin ki pai ba paro khoi kinong snong la da kalong snong hasor ne nong kendong ba pin ai ken jing trai lang ba ngi khnang ba ngin wara ki kendon ki guidelines ki ba biang ki ba yahap kumno ban sai hisien ni kwa ba ka snong ka ri khasi ka jungi kan long sai hisien ba kata ka ri khasi ka ba ki nam ki ai buram barosh kata ba ka de ka ri ka ba khoi ba internet na ka Scotland of the East